Tell me why you weren't there for me. Haki por bang I just know to leave. Pija na na kansan pi want tang haki po tapi snow dan kam. Tapi man yang api leklet. Ya jing ye jang api kang kerdem. Ki jing ya sha jong a ki shu ya jing ye shim ya ka jing ye nya. Oh ngam kwa ban pin sat ai. Wat ben asa yang a wat ben asa. Oh ngam kwa ban shu ji ai. Ngam kwa ta lei lei. Oh ba jing ye ha po jong a kin shu shlei. Oh ngam kwa ban shu say. Oh ya jing ye ha pi ngam pe le no ai. Five minutes later. Ya jing ye shim ya ka jing ye